Hak jingle kai quarter final jong ka EFL Cup ka Southampton Persia ya ka Manchester City. Hak ni jingle kai ka Manchester City ka kamklan ya ka Southampton hak bakal yo ada nyau peu % ka position kat ba ka Southampton ka yo tang peu %. Aba phai sha ka jingle kai tang hak minit ka ba peu lai ka Southampton ka yo ban pen kijar Nyngkong lengba umara padia ka pol layap penbu daulanko. Batang hadin san minit kata ha minit ka baar peupra ka Southampton kala yo yang mentep ya ka gol ka baar lengba ujenipo badai lengba ngini ki ar gol ka Southampton kala la ban penlim ya ka Manchester City ha ka quarter final jong ka EFL Cup da ar lanon kali kendu Persia ya ka Newcastle ha ka semi final ha ka waipat ka jingle kai ka Nottingham Forest kala la ban penlim ya ka Wolf lengba ka penalty aba phai sha ka jingle kai baro ar legitim ki yo penki jar marshi gol But dailing baka penalty ka Nottingham Forest kalala penlim ya ka Wolf da sau lalai. Leng baka ngijing job ka Nottingham Forest ka dia kendu Persia ya ka Manchester United ha ka semi final. Aga jingle kai League 1 ha pedeng ka PSG Persia ya ka Angers. But kadi ka jingle kai ka Nyngkong jong Lionel Messi hau ne Snem jar peulai. Papai sya kena jingle kai ka PSG ka kamklan ya ka Angers haka bagalayo riu penyau persen ka position kat ba ka Angers kayo tang lai peulai persen ka position. Haba pai sya kena jingle kai ka PSG ka ile kai Khlem u Mbappe. Badai tang haka menit ka basan ka PSG ka layo pen kijar Nyngkong lengba u hogo. Hadu bokut ka kela step ka PSG ka tam ya ka Angers da aiway lanon. Badai haka kelamit kata haka minit ke bah nyau peu ar lengbau Lionel Messi PSG ka layo ban tap ya ka gol ka ba ar ka jongka bad kani ka gol ka Nyngkong jong Lionel Messi hau ne Snem ar hajar ar peu lai badai lengbang ni ki ar gol ka PSG ka lala ban pelim ya ka Angers da ar lanon